Kalong ka ba ay man siyem ban yo I ya ki Arngut ki Shipara ki bala Kham no Karta ki bala wan man Thep ya ki vote jongki na ka banta ka election ying dorbar thawan na so yong constituency ka bala long hne ka sngi kini ki Arngut Shipara ki bala tip kerteng kum imei 8 crossun bat imei 8 amulasun haki por bala Leit ki jasin ran lang iwe man la ka por ban pentrikam ya ka hok ban jit nong mi khmat ha ka ne ka kinti ru ki la le kumju da ka bakrshan arta da udingdo imei 8 crossun ila ong ba isngau sarong na marila yo ban penonkam ya ka hok jong I Shushu ila benrap ba haki election bala Leit kila yo ya kalat ban Thep vote la bun sin bat kim la shu ban kin mau ya ka sin baning kong ba ki ya Thep vote haga juga por imei 8 amulasun ila ong ba isngok men haman la kapor ba iwan Thep vote kila ong ru ba haman la ka election ngi khmi lenti ya ka jingmi jong nong mi khmat na ka benta ki pat ba bat ru ka jingwan jong ki scheme bat ki kampen roi ba pher ban poi ha ka constituency ya ko ai bu che de la snong ba kham ai biang ni ji no pe ni ma teng ya ya ko ya ko ai bu na ti a to dong bo bu e ha le mi bu na pe ni de ka ni ni ta ji ya ta ai dong na ni le ben ji ni la so tri